Hakaway ka jingja basngo si uwe Khynnah ubadang Khlad sinem karta ula Khlad no Hashan Hadien ba udie ula bania kaway ka Autorickshaw ka badani registration number ML10A kendai not nriusan. Katay ka jingja kalaja hini ka step ka Khlad trik ujim mangar hajarar poar haka shinok panitola haberni hadri boy district haka bana ka daw jong ka jingjur pala jong uslap ute udie ula khelem bat let ban banya katay ka Autorickshaw. Katkum ka khubor laingut kirang ba kilamin saujur ki bakin thup lang yo unongnya jo kate ko Autorickshaw yo balatip kerteng ku prakash sangma sau phosnem karta bat ki arngut pat kirang ba ki balatip kerteng kum ulowes EMR pu arsnem karta but still full mar when lai phosnem karta bat lapen kidno mar mare ki shaberni hat PHC nakabenta ban yo e Khlad jing sumar.